Maheh di Lapang kumbala jutip bat khot iet yeu ula Khlad no aha kakhat arterik Nailur ha Bethany Hospital Shillong hadin bekajingpang ka laban yeu la kattu kat nipor. Ka Khubor balayo ne ki bahayeng ka yathu ya Maheh di Lapang entep don Burom yeu ha ulum jingtep ka balang Presbyterian ha waking ha ka no sngi khat santerik Nailur. Ya kamet jong Maheh labo haying shong jong u halua la shumer na kabenta banjengo khaddu yeu de ki bahaying asem kilok kijor bat baro kitu ki belaya it ye thon bat u. Kaying kesem kelepen kre bandon ki jingle niam bakaddu ha ka khat santerik Nailur haying shong jong u nadu kapor shipau bejemen step. Bat hadin kata enra ia kamet jeng u Shamadan students jayau na kabentai ki jingle Burom da ka Khhuborjylla ha kapor no sngi. Bat hadin kata enra ia kamet jeng u shaulum jingtep ka balang Presbyterian ban pendep ia ki jingle niam bakaddu. Dr. Donwa that Wilson Lapang ya uba lejutep patba kumu Dr. Didi Lapang ula Khlad no ha kamit jong kakhat ar tarik Nailur arjar arpusan ha Bethany Hospital Shillong. Ula dap kendai pulai snem karta. Kendiat syapang Dr. Lapang la khayu ha kashpau tarik uya yong khat kendai spa lai pusau. Udai ukun beningkong jong uba Donwa war. Dr. Lapang uwan na kalong ying long sem ka baduk. Ha ka jinglong Samla la kam nong bela ti surok ban kershan ya lade bat ban beteng yi ki jing pule. Kam hadin ula yok kam sorkar bat utrei kum u sub inspector of schools house nem kat kendai spa san pupra. Ula ya poika bat ka kong Mrs. Linda Jones bela bat udan arngut ki khon. Uba Lapang ulai kun election kum ukur tong shimet na nongpo house nem kat kendai spa nyopuar bat ula job. Ula bat ya kasyuki menteri rangba la South Sen house nem kat kendai spa kendai puar hadu kat kendai spa kendai pulai ar hajar lai hadu ar hajar nriu ar hajar nyau hadu ar hajar pra bat house nem ar hajar kendai hadu ar hajar shipau. Ula long unong yalam besyidhem keseng kongres labun bun snem. Hau Nailur arjar khat pra ula ino ekaseng kongres halor ka jingben yau beki nong yalam ka kongres kim it hu shu bat nyau kori ki nong yalam balano karta. Ula rung dukhot no syakaseng NPP jong upernu sangma bat latung advisor yu ha ka sorkar jong menteri rangpa Konrad ke sangma. Kum unong yalam pat ba Maheh di Lapang ula ya lingba buon kilho ki at kithem kilum ki wa. Kajing kemen, kajing sngosi, bat kijing yero, kajing penrem. Henry karen yeng jeng u, kayeng kenjereng, kum unong yalam, ubadon kaman bat ke ikhtiar hakmat keperthai India.